department ba kin chimkhia bat ba ngi ai por yaki RTO ba kin finalize yakni pan bai yakni ka kundum kan ram ba kin pan karlano ya ka narang sub center syaka neng bertem sub center Kipat ba nong shong shnong jong shnong niang bari Harry Boy district nadu kilong kime kilong kpa bat ki samla jong shnong menta kasngi kilami ban pasha pat ba ya ga jing temu ban pleno ya ga sub center ha ka te shnong kabla ai kerteng ha ka shnong narang wat la ka jaka ha ka ba kani ka sub center ka don ka di hapo uput usam jong shnong niang bari nakaliang kipat ba anong shong shnong kilapan pau ya ga jing sungkhia ba kumno ya ga kerteng jong ga te ka jaka ajing sumar la aina maka shnong narang kat ba ka don pat ha ka shnong niang bari pat kum ki pat ba kim la ban pediang da le leiru wat la kila pen pau ba ka jingwan jong ke ga jaka sumar ka dei ka jing mentoi ya ki pat ba ha ka liang ka kot ka khia henry kim ko apat ba ya ka kerteng jong ka shnong narang kan pau ha ka ga jaka sumar ka bodon hapo ka shnong jong ki ha ka ga sngi ki pat ba ada ka jing bitar kila pendam ru ya ki jing tho ha ki sign board da ka rong ka bala tho narang sub center bat pen scam ru ba ka ga jaka sumar da ka niang bari sub center Kini kun samla namar ka jakar ka don ka kendo ka siap ka de jong kanong yang bari te nang tapat dia ka jabo ka jaban kin hapkit kin yang bari te balengin ai ta kadang sub sentar narang ngikwa hiba bat ngada wajur hin kaliang jong aru ba kane ka sanbut lane ki bat ki kot kislar kumjuk bakin long haka sub sentar yang bari ikwa hib kan kelano bertem sub center bet ka wepat ka de ka jing yo kam hani po ayu ambar ba pai tang ka kam bari baria kom ki chokidar ki ayu kim ai rang ni kani ka sub center ka don hapo neng bertem tige ki bru ki ba nong tri bari baria ki la em ban ai naka snong hende kim ai re weru te ya kata ki ni kena semla ni dawa ba kin le nok play na ka district administration ba kin phaya ka kin kam jungi te tang kata hi henry pat ka kerteng pat ka don ha narang de kata ngi persa jur na ka sang semla pan karlara kham kloi te ngi haban khang ya kani ka yu ka pc ka functioning jong ka pc ngin khang tala hadu ba im yo ka insurance na district ne na ki bahe bahan ba pe ya kani ka yu tangkatai kum ki traisnong te nang kaliang jong akum ke seng long tumi da banta jong kesnong akwa benda watang bab kin pen kela ya ketika senbut ke namar ka de ka sub sentar narang tingi kwa bakin ai ka sub sentar yang bari bat kum na ka liang ki kam ki jamru ngikwa ba kin thep kam ya ki nong snong jong hang ne hanyang bari them namar ba kene ka ying ka don hang ne snong hanyang bari them hi de kum tang ngikwa ba ki kun samla ki jongi ba kin yo kam yo jam keng hang ne Usang nak semla mah semla senang aku akan ai pu pi media gi balawan sing ta bila nak liang jonga aku akan keren sepangane ka naga senang ndera nak liang semla yang ni don ga jingi teli gi semla ber senang ti ta ka daw ngi wan protect agane ka jingle jongki ka jingle menti jongki kim pen skore yang iknim tu kata kecing lek jungi kan nem taksi nak liang jungi ta rai bit bangi nak liang jungi bangi dei ban bon bit ni kata mata kasngi khang bit ya kata kecing ni jungi